ka office u district sport officer Ribhoi district kan penlong ka district level inter school superto mokher cup football tournament arjar psau ka negalumpung kan long na do katayo baar jung bana jelew arjar psau nagabantai ki khna ya lakai hapo khatsan snam jung ki shinrang but hapo khat news nam jung ki kenthai bat ki shinrang ya ka form ban rung ya lakai la ban yo na ka office u DSO Ribhoi district ka porlong trai u DSO open tep ba ki school ki bakwa ban shimanta ki la ban penpoi ya ki thup kertang ki nong ya lakai haringkat ki dor passport size zero copy Aadhaar card birth certificate na ka municipal board CSC PRC syaka office halane shwa ka laiterik ujelew arjar psau ka screening kan long hakan reuterik bat nyoterik ujelew ha office u DSO Ribhoi bat tang ar phungut ki nongel akai on sya habaro ki kerdan ya lakai na ka banta ka screening haka por screening ki nongel akai ki de banra ki original birth certificate Aadhaar lem kumta an omsha eki ban le screening ka snam kut na banta ki nong ilakai kalong ki bahapo khatsan snam shinrang ki deban kha ha ne hadin ka historic kalan kot arjar shpo ki bahapo khat news snam shinrang ki deban kha ha ne hadin ka historic kalan kot arjar pra ki bahapo khat news snam kenthai ki deban kha ha ne hadin ka historic kalan kot arjar pra